Dabor jing stad briu ngin la ban smau thu ya jing krau bor bat jing mayan jong ublei ulong u alpha bat u omega nabam jukot shabam jukot long utrai ulong bapela unong sela ublei halor kiblei ya utunge tupdiang halamen sim usngaham ushashkor habangi khot kerpan ukloy banyarab hapdeng ki jing jinjar uit ban snow yaki jing duai ulok bajan kinong po day utrai Perthai kam itu lim nip diang kum mau ba ulong blei ba du jeli ka perthai ubanget ha u jing emru un ai shabum jukun long ka jing sup ba du twai ulong ba phela unong sela ublei halor kiblei ya utongen tupdiang halamen sim usngap ushashkor habangi khot kerpat ukloy banyaram hapdeng ki jing jenjar uit ban snow yaki jing